Kublai pi baro at ngapdiang snobhai pi shakane ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolong pet bat sngap yakani ka video ka bangalawan ra karpang shapi halor ka wei ka khana jingjia ka bashisha ka khana ka bakham sngo phala bat ka basngo mulung bantep kani ka khana ka kring ya sibon ki news channel jongkari bat ka penboru yang marwei namar bang sultanat yakri ka khana ban penkala ya ka shaka tin khasi da ka banta ban ya tip bat ban sngo tho lang da baro kham tam ya pi ki viewers ki ba bat ka bitu sngo tanat ban pet ya ka YouTube channel jonga nakapor shakapor perlok kani ka khana jingjia ka ri saphang uwei uparanong India ubakateng u falcon bendanjik southwest nam karta ubala poisa no bat ula he la san hari nongwei ha Netherlands lengba ko bai ka Dutch family u falcon ula sha no halaka kmi hakawei ka jakari khonsbet tang laisngi hadin balakhayo daka jingtrai si tom rangkat kan no sip ka ba chong ula la pat ban panlong priwila di kum uta u nongyalam pat ba bala pau bha bat ro ka kadan kum u Dutch mayor ka nongba Hemstede Jongkari Netherlands ka khana chapang uni ubriu ko yatho wada manta ura piang rut nadong shadong ka chingem dado ka spa ka peu ka kardan ka nam ka buramgro Henry Holiday marwei wada udon la ka yeng ka sem ka ba e ka ba shan bha yu uru kunthop ya ka kurim pat sangut ki khon chongu Henry uyai impat ka chingem ka ba sngau marwei pat sngau thali Barabor ujuyai pos new ujuyai up ya ka kabuk siar bat ka por tanglanu ka bakajing im jong ukan sok kan men bat kan dapura lada ula tang ban yo i ya ka dur khamat jong ka ka riu kan thei ya ka ba ju itho ni tep ka don sei ka im bat ka shong ka sa bat no Henry ujuyai thrangpat ban ni kan ro mar khman bat ka ta ka briu ka bolong mayan ka bu i tapan sim bat ka bu da kwa ban ni kan do dik ha ka ching im jong parlok kata ka kan thei kam dei mano and ka dei ka kami try ka balak lepun lakha bat ai ching im yu shakani ka sla pathei southwest number chwa le thu balakha yu falcon ha ka siphotrik u ramphang khat khanai spa phrapusan nakawei ka rip kan thei ka badan tang southwest nam karta ha ka ta ka por ka kan thei ka ba sham jinjar ha ka ching im hadu bakala shlan ban shim ya ka rai ba kam ban shim kum ka kami wat la ka le ya ka ta ka kampap kam sang da ka jing tip ka jing snow si ka jing pai do non hala marwei kum ka kami ro la ong de hadin nice ni ba la tep ban kha yu khon chongka hapo ko hospital chongka Nagpur Medical College Maharashtra India ka kami jong u na ka jing ban jong ka jing jinjar ka jing dok le si tang maka hi ka tip ya ka daw tan rai palai klam atatin ka le bu no yala u khon badang lai sngi ha ka bai ka chakari khon swet ha matru sewa sang ka badon ha ka nong ba Nagpur hadin kata kala phet no yala di klam wan pa sho la ong ba omdan manu ro batip sa ei kani ka long kami ka phet re yala di da ka ba kit rangkat haladi ya ka jing snow pop snow sang halor ka kam i no ben shadin dala u khon prangsi u bampat shemtip hakarta ka badang long khlong ya ka beneng badeng khandoro lo ong ya u falcon la ri la sumat tang shipor hakajakari khonswet hanakpur tat hado baki shikurim ki balong kum ki nong Samaria baba na ri Netherlands ki la one shadow India ban adopt ni ting khon no ya u falcon ubadang don tang shibnai tam karta hakata kapor bat kilaya lam rangkat no yu shari Netherlands bat kila ri la sumar bat pen san hok yu da ka jing i thik kum ukon la jong i handai kani kalong yeng long sem kam sham la buri pat na u falcon ya ka jing shisha baro bu umdei ukon trai jongki bat ka jing im ka be dei hapdeng jongki bat u falcon ka long be thik kum kata ka kot ka bala tholut yaki jing shisha bat ka bala ban puli da baro hapdeng jongki kum u khon ting u bala sha e no
halaka kami leya tho balado bu udang ren ulong ukhana obatip sri baru khana obakko ngo sneng pha yalaki kami ki kpa ting jong ulong ru ubadan bok hado kata namar uyo ban em ban he ban san ha kalong yeng ka ba pha ka basbon bat ka basno tho pha yu kum uta ukhon ubalsha kan tai halaki kami ki kpa hai India falkon siam datep hado menta menne manu badai kita ki kmi bat kapatrai jong ni kita ki biological parents wat lakat taru jupele no ya ka kabuk se ka bu yo ha ka jing im lengba ka jing le pha jong ki sukurim ki nong dodge namar barbor udon ya ka jing kit kle kumno bu im bha ha ka jing im khnang bu dong ubreu hadin habot na lor bu dei ukhna uba minot uba trai sitom bat uba start bat pro jabeng ha ki jing pule lengba ka jing trai sitom bat ka man sim ka bashan rang u falkon ulala sisha ban penlong breu bha yaladi hado bu unda poisa ka thong jong ka jing job ha ka jing im ban long kum unong yalam bat u shakri pai ba bat udkhot jong ka seng san himasima apokari Netherlands kani kala pelong ya ka pathai bakan ithu bat burom lut ya ka jinglong kraw handai ka bas ngawrit jong u kham tam e hapo kari Netherlands hadil bu la he la san bat pandap rut ya ka jing puli u falkon ularung no saka kam san himasikma ka ban shakri ya ki pai ba bat longkum unong yalam pa pau hari Netherlands hado bu la klalong no menta kum u mayor ka nong ba Hemstede jong kari Netherlands Henry u falkon kum u briu bat unong India u badon kerdan hari nong wei lo ong bo jukret bat yala ka tenrai kum uta unong India bat ju shong that ban wat ching tip shapang ka kmi ka ba pon ba kha yu shakni ka sla parthai ha India bon sin ujus ngau tanat ban mudur ya kita ki badap ching e jong ka kmi wala da itho ya ka hadu mentaro ki jong ka kmi ki ba pyam bat ke ba khudup nang kong e yu kum u khlong da ka ching e ka ba ai bun nang kong e yu ha ka por ba wan nong briu nang kong e shakasla parthai bat shak rangai uju yo snau halamar wei ya ka jing ut ka jing lenyar jong ka kmi haka por baka kha yu bat kumnu bu sopet kha snam ulat kot na ka singkai jong ka briu ka pon bakha yu kum kidi ki jing perkhat bat ki jing mudur ki klem ai jing sok jing hon ya ka jing im jong bat hadin pautli ki snam na du bala IT no yu da ka kmi haka zakari konswet hanakpur house nam khat kanai spa praposan u falkon dangshan uliya tho bat kran chakilat pathai ko bor badai ka khana na ka kot mahabharata saphang ka hok jong ka kana ban ya kando bat ka kunti kadai ka bala ai man sim e u shikat dei banwan ela ka kmitrai hadu bu ulawan hi dalati shadu India hadu laisin bat ka jingwan ka bakhat du bat dangshan e jong rangkan bat hayeng ka sem se India kadai ha ubnai no pra jong usnam barim 8000 phosan da ka jing thumu banwan wat biang ya ka kmi trai ka ba uda trang e ban ya sham ya kandu ha ka jing im jong kum uta ukhon dap shenrang bala job haka jing em la ong ba u falkon wat haba ula tiplut ya ki jing sisa ba ula sha e no halaka kami hendai judan pat kanu ka jing sngo pher ka jing sngo bu kho ni ka jing dom ya ka jing le jong ka kami try ya u la ong ba u falkon ula kwa dik ban ya kando bat na ka kami try jong u tang bu un yo bat ya tho ya ka ba u khon jong ka manta ula klalong u briu u bala kar khu bat u badap kar hai da ka buram bat ka jing job ka ba kraw ka jing em hendai tang ka wei ka ba udang snow thli bat don kam ha ka jing em ka dei ka jing it kni ya ka ba juyo bat ya ka ba pat tip ne lap se e ba ka ta ka kmi trai jong u ka dan ban ya kan do pat ka chisen ka singi ajin ba ka kmi jonga ka tip bo khon ya u ba ka kan tai no chisen ka singi ula long brew manta let's see kan long ko bo jong ka jing sngau sorong pat ka jing kemen na ka banta jong ka u falkon u ya tho ba manta u kwa e ban ri ban sumar no yela ka kmi compare long kat balong na ma ka kmi kan dei hi ka kmi ong uni umeya kan nong ba Hemstede jong kan ri Netherlands
ได้หากระจึงวันบลายเซียนจงอุชอินเดียหาอุอาราจัดอัลโพสันบุอุฟัลกุนอุเลยอบันยกันดูนังกองบัดกวยกับบริวกับบกเตงกับมังกลาบุซารีกับซูเปอร์เทนเดนบริมบัดบลช่องถัดจงกับมัตรุเซวาสังกับกันเทกับบลรีละสุมาบัดปันแหปันสันอุชิปอร์ฮปอกจากการิคอนสเวตบัดเดย์มาการุกับบลายกเตงยูกุมอุฟัลกุนกับกุมอุบนายคาและนี้อุตาอุเบิดมันhak jengat Hindu sapus nem benchwa kajingi kandu jong u bat kan ka superintendent barim kala pendap yu udah ki umat jing kemen namar ong badai maka kabalai jing itho yanga shaka pathai lengba ka teng jonga bat ka longru kum uta uksai ba panya so ya ka jing long khalung jong u ha India bat ka ka bu long menta under the sun la rangba Hari Netherlands kajinga iwan klem tha jong uni ume falcon yala kan kemi try ka long ka ba shisha thik kom bawan ya uthania ubaja hakap kilang yap berperton ba ho hakajing persyang jong falcon ban wat klem tha yala ka kemi badang ba kajinga rap jong ki bor sarkar bat municipality jong ka nong ba Nagpur la ong ba ulala ban lap tang ya ka kateng jong ka kemi jong ya ka ba umpat kwa ban ya thu pa ba manta na ki record barim jong ka hospital thanre uklem tipat ya ka jaka shong jaka sa batikna jong ka namal kala ai da ka address thok hakapor bakali khayu falcon hospital or falcon hado menta udan ben ya ka jingsau tikna baka kmitra jong u khadang im nei ka lapat banam tip ni pana bu khon jong ka ura san la rangba bat udang yai wan ban lap ya ka sei ka don bat bo un yo ban ni khandu bat ka namar ka kadan kmi jong ka kalong kodor hak jing im jong u haka jingwan jong u falcon si India shwa jong usnam arjal arposan u ong bu chumudur baka khobo jong ka jingwan jong u rangkat ka kurim bat ki khon si India ban wan wat ya ka kmi la jong kan por shedo ka jing te bat nong skot jong ka kmi jong u pheusi baro kita ki jing mudur jong u ki shulong le no ai ka wei na ki statement u falcon ka ba snow mulung da shisha ban tep ba Ukraine sha phang ka kmi jong u ya ka ba ngala pan kala shaka khasi ka ba ong kum ni mei la da pidang yo snow ya nga u khon jong pi nga khwa ban ong ya pi mei be map ya nga ngam kwa bagan long ka ching ya pi handai nga shukwa tang ban ya kandu bat itho ya pi mei be chonga ngara thrang dik ban yo ya ka taka khadur khmat kha jong pi la da pi ailat ya nga u khon jong pi bagan ya kandu bat pi tang si sen khnang bangan yo ya tho ya pi mar khmat u khon jong pi u falcon u sup u kmen bat u long priman ta Hari Netherlands mei be ngada kwa ban ai kuble ya pi mar khmat bat ong happy mei kuble shibon ba pila kha yanga shakni ka parthai bat kuble ru na ka banta ka kabuk ser ka ba pila a yanga bangan bangan yak sat hi marwe ya ka thma to ka jing kum uta u khon ting rangkat bat ki nongri nong sumar be chunga ki ba uplei ula pha ka jing chunga kum ki takikmi ki pa trai la jong hi mei be to tip bamenta ngalalong upri ubachop ka jing wat klem ka jing don kat jong piro mei ngada kwa banya samlang bat phi ka ni ka chu ka jing hon ka jing sop ka jing kmen bat ka jing chop ka ba khon jong phi ula yo ban ma da ka jing jong u wat hapdeng ki jing bat jing long marwe hande u khon jong phi udang la ban chop ya ka jing yele bat ki rai rai dam ha ka jing jong u menta mei ka ni ka long ka burom na ka banta jong phi bat ki mi ki pa be jonga hangni hapo kari Netherlands ti parlong ka khana jingjia kaya thu ka ba pensno si pat yo falcon hado menta ka long bawat hadin pun telikisnam ki bolu persyang ban wat sei ka kmi jong ukadon henry ki baro ki bu trang baru angno da ka chim kum uta ubri ubadan haka kaldan ka bor ka number ka buram kidang sa tang hakijing pos nu bat ko omdom namar umpat la ban tip bat lap lot yakijing shisha se baka kmi jong ukadon bat kumnu undang la ban yakandu bat ka sisen hakajing jong
parlok kani ka khana se phang u falcon bindanjek ubriu ubala sha e no halaka kmi marsin dep kha bat menta ulakala long ubriu uba job bat ubadan hakabor let's see kam day tang ka khana se phang ka jing sha kan ta jong u halaka kmi try handai ka day ro ka khana jong ka jing e ka khana jong ka jing ya mam wat hapdeng ka jing ya day ka bat ngai hapdeng ki sikmi sikhon ro bat ka day ro ka khana jong ka jing jom ha ka jing im wat hapdeng ki jing ya le ki babon parlok kadi ka khana se phang uni umme falcon nado bu dang sedang ban yai dan ti ha ching im nado nakpur medical college ha ka zakari khonswen halo bon da poi saka kadan ka bodon buram kum umme ba menta kari netherlands klempem kadai ka khana jo ka jing trai sitom bat ka khana jing job ka bas ngau sarong yang ikum kinong india namar manu hi ban poi perkhan ba kum uni ubriu ubar shukla kum ukon sweat handai urala pat bandong uriu don purom ubakari netherlands kada e bat ka burom e yu te parlok kum kani ka khana jingja kadai sisa ka khana ka bas ngau man sim shikadai e ban tip da ki babon balang khamtam e ya ki tu ki briu ki bala yai lang ba ka chu kalan ti bat ki bala man ya ka chu ka jing shem ha ka jing im let's kem parlok bakadi ka khana jingja ya ka ba ngala persyang ban peneng kot kat bangala habang pen kalaya kas ka tin kasi kala pen skoutenat pen sngau mulung bat ai man sem ro ipi iway ki ba ped bat ngap yaka lang ba ka YouTube channel ya ka bangala chu persang nakapor sa kapor ban wanra yakum kini ki khana jingjom ki balong inspiring ni ki basngau yo man sem te perlok ka khana ka donro ya ka ta ka life lesson ka bakran shabaro babon sen hi kijing kijing sham jinjar kijing kotlan bat kiding penkyang ha kijing im barabor kim chula ban khanglan ya kitu ki briu ki badon ya ka man sim ka bashenrang bat ka mon ka bachwat ban poi sha ka thong chok kijing im ka ai ru ya ka jing sneng ba ka jing long crown ha ka jing im bon sen kam chu dei ban pen kala sarong no yaladi bat ban klet no yala ka tanrai la jong kham tam ban klet ya ka jing e jong kik mikik pa compare hakakalan ayungi don onda ngila san la rangba paralok la dakani ka khana jingtia ka ketik bat aiman sim si saya pi sngau ba wat klet ban like ban share lang yakani ka video bat ki paralok ki bahayang sam jong pi kham tam ki tu ki balong khon swet khnang bakan rong kum ka khana ka ban aiman sim bat jingkar ban yakiro snow ba ban ya comment ro halor ka jing snow ba simat jong pi halor ka ni ka khana jing top jong uni u falcon unong india badon puram bat badon kardan ubala sha e no haka jakari khonswen bat ubam syam la tip nei itho wat yala kikmi kik patra da jong hadu nado bu dang khalong hado bu ndalong kum umeya jong kari netherlands menta ubaka tanra jong u kadai na india Paralok play shibon ya kapor chong pis ngaba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video